Hakabai day bat kani ka MP election. Nakaliang jong kini ki kenhon ki kersan ya ke Kongres. Bat nakaliang jong MP badan burom ro. Wong kumno. Hakabai day bat ka MP election umdan jingmud banjit yang tahu nomik mat naka parti riulo. Namar kini ki si kren ben bahai ni. Ban ong bangi ki parti riulo ngikut tang hak hana para. Andai ka syukwa ban ong ipi pai pa. Naka ni ka jala ka jongi, naka ni ka state ka jongi, naka ni ka jat ban rio ka jongi. Ngila seiken yaki MP ki bami naka seng Kongres mentala bon teligis na. Bon teligis na ngila sei ya kita ki MP ki bai mikman naka seng Kongres. Nga haka jing start ka jongpi bapinya tau ya bishar ayu bakini ki MP naka seng Kongres kila le naka benta ki matong ki ba don haka ni ka chat bandrio ka jongi bat haka ni ka state ka jongi kila ya sanne naka benta ka hok jongi kumupat pa haka ni ka jala ka jongi ngabo ya ni ka jingkeliru haka mat niu MP badan burom ya keren haka bai day bat kani ka CP niyo skone ba uni MP badan burom ukren leni ya sad haka bai day bat kani ka issue jonga CAB hangte ha parliament bat gi niyo skoro haka bai day bat ki issue ki paper la ka day upot sam la ka day ka jinge haka bai day bat ki patpa nongrap ki jongi ki basong ki basa hagi than nong kendong ka jinge ka bangi ya kendo kum ki samla pule haka bai day bat ka yo kam yo cham bat kum ta ter ka jinge jong ki no hikai ka jinge jong ki nong bala ka jinge jong ki nong trei haki kam sarkar ki baper na kwa banbo ye kini ki jingkili hatu kini ki MP ki panaka seng Kongres ki juya sad mo naka menta ka jingdawa jong ki kenhon ki baper haka ni ka chat pandrio ki jongi bat haka ni ka jela ka jongi tiga ni ka jingkren naka liang jong ka seng Kongres bat MP badan burom kalong ka babakla hadu kata-kata jingitli haka ni ka chat pandrio ka jongi lada kini ki riu rangba kila penhi ya kata kalenti ngopha nakaliang jong pi ki patba ro ban ya ka jingkershan mo ki baya don ha kani ka sarkar MDA bat nakaliang jong MP badan burom ba Vincent Pala ukren ha ki jingelang ki baper wong ba ka jingekun menta ka day happening u candidate jong ka seng Kongres bat u candidate jong ka seng UDP ban nga kwa ban ong ipi patba haka ni kapor baka jingkren nakaliang jong niu MP badan burom kalong ka babakla hadu kata-kata namar ba ka jingekun menta kadai happening u candidate jong ka party Congress but u candidate yamon lang jong kani ka kenhun MDA shimbet bangam deisyo nakaliang tang jong ka party UDP hendring a day uta candidate yamon lang jong kini ki sautali ki parti riulom ki badon hakani ka sarkar syndrome tiga jingkren nakaliang jong MP badan burom kalong ka babakla hadu kata-kata namar hakini ki rensan ki baper haki jingyal yalap election nakaliang jongi baro kini kinong yalam naka NPP naka UDP naka HSPDP pat naka PDF ngia don rengkat ngia telimlon hakani ka jingyalap election jong kani ka MP Lok Sabha Hajar Khat Khandai di patpa wanum sngothu bakla mene nakaliang jong i minister badan burom ba samlin iloong balai bangi jit ya kani ka symbol jong ka kubli siboni ka jing don khat ka jong pi bat kham tam ya pi ki patpa nong shong shnong jong kani ka soyong constituency ba smopha ban kan mau ka khat wi tarik ban ya mi patpa ke ban let chi ki polling station jong pi ya wer ki bahayeng basem ki marjan marpa ki jompi ki parasnong parathau jompi skopha banshon haga shap haga dur jong bom kubli sibon kubli berkui pi barok kubli demne yolangi pha yo Dr. Jemino kadur golong kum uakto yang saya ke burom bro habok parlimen
plan pasi bahabriu pula. Tena mata kata orang EP, kita bantep ba pareng ruang kumno. Good looking people always get a good job. Then day, lalaki kun jom pi ki kwa benlong aktor, ki kwa benlong aktrer, lalaki biang kedor kimyor, lalaki nang kena kenoru. Tena mata daungin paru, dau beriu babiang nadong syadong. Kakardang ke babiang, karata ke babiang, kadur kadar ke babiang. Nang orang kwa abang yang Kristiani Jemino, balai kwa abang yang Kristiani Dr. Jemino. Nado baki 4 priang ru ngasnug don baka mensem bangamon yu Dr. Jemino. Naman ngasutnat dia kerteng Jemino. Ngasnug jai-jai ba ta kerteng. Ngasnug jai-jai ba ta kerteng Jemino. Tena marta daw ngong ipi. Tongin ya pa. Ya une urang ba sapo Delhi. Bangin yo hangtoy ya kanam kami pasi. Kaya slow ka jing ruway. Uang using ukur hu na kumdagan.